megalayapost.news. Kinoi lam Karibhoi District Sports Association kelalong ke bapen krek bah nak benta ban sei ya kirang begithei ke ban salib penyasimenta ha ke Meghalaya Games ke ban salong ha ukelalingkot jong Senaman 1 ban pinsisha halor ke jumpen krek ke RBDSA ke hadian bamenta ke sengi ke RBDSA kala pelong ya ke trail kam section ba arsengi bat kata kalong ban jet ya kirang begithei don sap ha ka mare ya ke jingjet ya kinang simenta ha ke athletic la pelong ha madan yelek kai ke raj margar ha ke balawan ban IMC lang du samla Ferdinand Kharkamni president ka KSU North Khas Hills District bat ke bala adon langru de kinang ilam ka RBDSA ki bakun thop yu ba RB shadap ba rangken sai makdo lembak ki bekbei u president ka RBDSA u ba RB shadap ula pentip ba hakni kesngi keladan handuk shispa tamngot ki khun samna kan thai bishanrang ki bala ya poi bat nagite unjet dang khatsan ngot ki kan thai ba khasan ngot ki shanrang ki bansalet baneshimenta ha ka Meghalaya Games ke bahan riu ke ban salong hau banai kelalingkot usnam arjar opsan uba RB shadap la pentip ru bana kaleng ka RBDSA kan yashimenta ha sautli ki jat jingle kai kata kalong ha ka athletic football swimming bat ha ka archery One more row. Come on. Go for this. Come on, Luna. Còn giống nào? Oh, really good. Very good. Nakaliang jongka Karibhoi District Sport Association idan mata kesngi hangne apo jongka madan hangne mangar kle kesngi ke ba kut ke bangia long ya kene trial kom selection nak benta kini kena athletes jongka RBDSA kiban lek panisi benta hakane ke 6 Meghalaya Games ban long Hawaii jer bat ngi la pendap ru apo jong kini ki sngi baladap ya ka swimming hang teh po trail fun pack hang teh po umtro hang teh ngilayo ya ki swimmer kinong jingi ki babun hi ki samla chanrang kan thek laiwan bat mata kasnem ke sini menengkong ke ba nakaliang jongka Karibhoi District Sport Association ni simbenta haka jingi dei bat swimming ru te haka jingi dei bat ka archery ru ngi mata kasnem nakaliang jongka RBDSA ngi simbenta bat ka praktis ya kene ka kam ingin senang penlong hapo ini sini bat kumjuru ngila pendap ya kene ka trial kom selection ya ka football na ka menta ki kentai bat senrang hapo madan nong jiri te hapdeng jong gini ki pen kre ngidon sisa ki jing ki babun mangi kendo kamtam ki jing pen kre ki madan ki babiang nyemdan nang ta ki tiar ban pen don kam hakini ki jingi simenta jong kir ngimdan te kini ki long ki dau ki ba ka RBDSA ka don haklenti ke ba ngihap ban perkat kumno ban penbiang ya kini ki jing don kam hakini ki disiplin ka football ka archery ka nangta kani ka swimming bat kani ka athletic kita gide ki disiplin ki ba mengi ka RBDSA ngisim ta kasnam ban ngi kmilenti ba ngin sa la ban bat biang ya ka ju proportion ko mangibat hak di kisnam ka lalai ka RBDSA hak jisha
ngila persiang lagi sedam gi bakaman suaru indrei ni don sibun ki jeng ha ka jeng penia ya kini ki disiplin baper indrei mentah po ini ki kinet sedam rengkat da ka jeng ai ki jeng trelang jong kini ki dekat ki badon hapo jongka ni sotana sibun menyatu ba ka RBDSA kamde ke jeng la jong wei breu indrei ke jeng la lang jong ibaro nginom la ban penia ya ki kam klem ke jeng trelang nakaliang jong dekat Diban peniai ia gini ki jing lakai nadu ke football ke archery ke swimming nang tabat ke atletik kam de ke kam ke ba rit ke kam ke krau idon kam ya ke bor ke sor bat kam tam le ha ke jing lu jing step du ha ke jing de bat kaneka trial and com selection ke bangilong mantak sngi kini mantak gini le asngi bat hadin jong gini kan don pedesa ke practice ia gini ke athletes na kini kibuan mentakas ni hang ni kilajan poi kumba chispa ngot ieng ten na kini ngin yo ban pha tang khat tang kumba lai phongon khat san na kaliang jong ki kenthei khat san na kaliang jong sinrang de ki babun na ki le se mentakas ni bapli kinom yo ban leng namar ngin pe ru ya ki bit tam ngin pha saka Meghalaya Games ka football kumju kiwe ki ni ki disiplin kumju bat ha ka bakhadu ngila don kar komperkhan ba namar ba kari Boy District Sport Association kari ka kimi jong gini ki disiplin barok te ngin sa khot ya ka jingalang ya gini ki disiplin barok bedan hapo jong ka district namar bang imi sya ka Meghalaya Games ka ki itu ya ka district level ding menta ngin haban lum ya ka ne ji kendu hapadeng jong ki disiplin baper ndei tangki benik badon hapo jong ka RBDSA ding mut bandai kendu ya UDSO bat kumjuru ya deputy commissioner mengini ya so jembut bat ki bakin khat kawe ke jingalang ha ka bagi disiplin baro kini don lang ha swab ngin election mentai sya ka Meghalaya Games Ngilam kumki ngilam jong ka RBDSA ngilam jong ka KSU bat kumju ki we gi seng balang ru ni angnut ban yu ino ya ka atletik ka ba labiang ka kumujuk ka bamta ka manlong hapo nongpo abang kendu ya Menteri beripet ya ka jilakai kamilakai nadu ki badem hadu ki bamenta ngasih keren ya kata ba ki khun samla jongi ki ron kam yang nega caka ka bakin kelan met larang ipet kat kum kapor menta labun ke jindawa banbu kita ki rehab namenta kita ki adik how drugs renga ngaso bang ron kam ya caka lakai ka bapaka ka baki kena kin walakai nadu ka step hadu ka janmet nadu ka jiksedang jong benai hadu bukut jong benai Rara kalong sisya kumta ngatrai kane ka jingdon jong kilailak kan saduna suki posuki kata de kawai ka banga angnut ban nga suktu ba lada kapor ka jungi habang yang kum kita kinong elam lada ngimlong fit ha ka jumut jung perkhat ki jungi lang ngimlong fit ha ka physical jungi ngam trai bangin yo i kalawai ka baknai pat ka bakimlong kumno re ka banuksa pat kalong menta kine mapi ki kenthei basirang ibayang hangne pedi kinuksa jong ka kun samla ki masau wan pat lane ki masau but pat yapi ki bakin suktu ya ka jingmut jong kamet ka banungkam ya kata ka jilakai ka banlait na borok ki jiksniu tadang so ngadap dan cikmen habang ayo jing tip tang menen ban dia don mentalang pat pi lada ka dei ka wi program ngatrai nganam pelait por kenang khamtam men step andre habong ya ka dei ka jilakai sports ka badai ki athletics lade ki dei ki wi ki swimming lade ki dei ki cricket nganile ban pelait por kenang namar bangatip ya ka jiet lenti jonga mentala arpos nem ye kanu kata ka jing stat jong kini ki jiksniu ki bondrung hapo jong ka dong kriboy ka jungi bakham tam akasi barok oi kadang so ba phila phidi nupa kita ki icon namta ka dong riboy ka jungi namar lamba jong phi phin multiply ma phi ya jilakai ma phi phin multiply ya ka jingi kai ya ki we ki kun samla ki jungi pat ki ban sabut na phi Meghalaya Post.news